Shubor nakaslem jong unongsan hima. Banang pentelun bat penyaj bat yaki kam ki jam bat ban kinteo yaki jingele kai weightlifting Kamighalia Weightlifting Association hakasau tri unai beng arajar arbolai kalayo ban penthmai beng ginong kit kam bapura jong ka seng haga jingelang ka balalong hanong ba shlong kinong elam ba hakmat jong ka MWA kibala sha binshet banyalam kikinthom yoba Donald Rembai como president uba Flanagan Karwanlang kum vice president uba Batskem basayom general secretary lambat kiwei kidikon haba kren chikilat pathai kubor hanong po uba Donald Rembai kumunong elam batmai jong ka MWA ula ai kublei ginong elam barim jong ka seng bat kumjuru iginong kit kam ki batmai hagani ka kinti bat ula kit bok kit ruang bakin ai ka jinge trailang hagaban kinteu ya ka seng bat khamtam ya ki samla jong ka jilla ki badon ya ka sap hagani ka jinge le kai ka badang long thmai hapo ka jilla hagaju ko por na kalyang ba don Rembai ula pen pauru i ka jing sungu ya ka Meghalaya State Olympic Association ka balayarap bat shimkhia ban penrungi ki samla ya le kai ka jilla ha ka North East Games ha ka ba uliyathu bawat la ka de ka sin ka baningkong Henry Langut kinong ye khun na ka jilla kila yo ya ka takmar nong bakin thubru ye u kumuwe ni kinong ye shimbenta hane nga tepat ba member di ban niatre ne smart niatre ba ya ka kene ka assistant jungi weightlifting ba nitip hadu menta ba ki player ni nandon na pori boy ki bala de shimenta ka Meghalaya game ka katsongot ha ka North East ni shimenta ka sponggot ba ngilara medal tang na pori boy ha ka North East game bronze medalist laingot te anu senrang ba weekend thai te ngakom pentip ba kane ka weightlifting bon ki patip ba ya kane ka jingila kai apo ka steve jongi kane ka game kade ka Olympic game ka pair na ka powerlifting na ka bodybuilding te ka pensai na ba nging tang itrekam ba nga de ex player bala kai kane ngatip ba spang ka kum la kai jong kane tada mga sasing na ka kabu ban chajet ku president ndai long ba ngakom pentip shop pinjam ku president pwede man tip ya ka ya ka game ka knowledge ka game kumno pila kai kumno kum ra ya ka snatch ba clean jet bon ki patip ya kane hapo Meghalaya tadaw ngi kwa ba muntang alo kum president bagi trek lang kum sipara hakini ki sports ki ba dan skmat munta kembali latih bukan sadon ka game kam long sport tura dan Meghalaya game te dan bok bagi kawe ba kaira ba ka Meghalaya Olympic Association yani ka weightlifting kala penrung hau ajar arpu hapo Meghalaya game pada hau kadon is game ka ba along hapo silong ilayo simenta kadon bak mengi simenta nama ba kane berkai kading ai ku player ya ka North East Olympic ka bala pleasure ba de penrung ya ka weightlifting don ki ba wak lenti ku tai ba menung ka weightlifting ba ki padon ki player ba experience ngam ladang indon ki player ba experience ngidong kam bangin lek simenta bangin satip bagidon kata galap ngidon kena di banang dang ne ngalai kran si kran dari ngila halin ka baar na meeting nitong kami benrung meeting ka baar ngilai benrung apa ka North East game dah ta ka musim jungi apo riboy ka song player ngilong bakmen te bangila simenta ka bas fongo na North East game ba ngilai usap ubabyang bangilai job ya ka North East game ba bronze medalist lainot kentai way serang armut te takadaw mentang ipa ban promote ikan ka game sa kiwe pat ki district kumbangi mentang ila ya kren seponong stone ki last tangon form ka body sa juai ngin let sportura te kelek-kelek di district ni ai demo samar play da pinit pin iswa kumno to bar kumno to ka weight kimno tip ki bro kumno ka long weight lifting tadaw ni kwa ban let sa ki district ngin pan ki jingerap naka state ban ka jipulot ban let sa tour sa ki district ban play penikai daging penekai kan form ka association na ki district kin join bat ngi te na ki join dengan sa skill dengan i bagi kita rekam ingin promote ikitiar ingin crunch ka secara government bagi dengan ai katiar sa ki district ban lakai skill ingin pan coach kembang itu menta apa kasai labu i ka weightlifting tambang padon coach na kaliang ga Meghalaya ka labu hapo kasai arun ikintai ka lakai ya ka weightlifting te bagi don ro kena lokal ne anas rendang sini gue experience weightlifter ubala de train ko Bangalore te menta wi kai private hapo Tanusco te simane kabu ila kai kane le join hapo Tanusco bapin nang ya ka weightlifting kam nga ai ku play kong ya ki ka body ka bare weightlifting ka ba ladon ladu arja kapra hadu menta
te bat ya ka Meghalaya Olympic ka balai rap mangla ka por balai dan lang bangi te tang ini kentian bangi ni trai lang na next mat ni trai bha ya ka ne ka weightlifting ban berkiu ngintip chano ba ngir hamne ngla mandan kumbolong ki wiki state ka Arunachal ka badan national player ka Assam ka Manipur ngin long lang ka kaju ka kartan hawa ngiwan basaw ha pa ka North East game ede latang itre stam ban ko ki event ngi ya be tangi ki wiki sports ki ladon lupa latang nang nong ile sila kai ha ka football basketball wan sa ka weightlifting le ki boxing te persang wat ne ha ka game ile kai bha te kanila karpat ba ka association kadin blog ka aktif ban menteri kam ka ban yatre lang ka ban dadan ka game ban yawan lang ban ile lang bang nasipek ba kini ka association hapor ba form ka body ki yawan bon sen ada form ka body ada ka por menteri kam dadan ka national game dadan ka North East game kani ka tai ki aidau ba mlai kumne kum tai am sen ba pitre ki menteri kum ba tai dadu kamet kan sem kum balongi ki player nga la lek nadu aja khapra nga lek stom ni kane berwar ki player po riboy hari ngiyo so bah kasawul ki player ngiyo te mentang bangila simenta ka North East game te kala ton khams kam hisu numar bangila medal ka federation weightlifting jong ka India kala itu yang Meghalaya ba ki don ki player ki experience ta daw ki lawan penskam ngi ki la plat ka suspend na ba arja ka saw do ka pra mas plat ka suspend ngila pulang meeting apa selong ban form ka body bottom line te tanggane nga ai ka blai sibunipi